Ki nongtho khubor na Ribhoi district kilapan pau ya kajing kendet kabakraw halor kajing klat no jong ba Ronalds im ubade upara nongtho khubor uba treiru bat ushlong times na nongstoin uba klat kendet henne ka step hadian kajing shitom kabalane kumbakat to kat nepor kum ka kenhun ki nongtho khubor na Ribhoi ki dap da kajing kendet kabakraw ban yos ngo ba Ronalds im dan shu ha kane ka slap perthei namar ka jingban jong ka jingshitam ha kamen bat ka jingklat jong u ka deishisha ka jingdu nong ka bakraw namar udei wei na ki nongtho khubor ubadan ka mensiam jingetre lang bat ki paran nongtho khubor ubala shakri kham slam ha ka kam na kaliang ki nongtho khubor na Ribhoi ka pharu ka kerwo sngoulem ya ka yeng ka sembro ka wei jong ba Ronalds im na du ka lok bat ki khon ki khti rengkat ki jingdwai bau blei nongbu nong thau un pentengen bat ri sumar ya ka yeng ka sem wat la ki lamat ka jingthang ka mensim halor ka jingdu no ya Richard Bascam jong ka yeng bat ublei un ai ka jingjat haj ba junom ya ba Ronalds im तो hagan ke por mina kaliang jungka Ribhoi district journalist union dan ke penhun ki nongtok kubor na Ribhoi district ni pen pau ke jinsu kendit baga jinsu si ke bakrau halor ke jinyo jingtip jingi ya kubor ke basusi haga ba wei na udkot nongtok kubor na nongstoin bade u Ronald Sim u lakhat na ke pertei tekene ke jing yo jingtip jingi halor ke jingklat Jongu pelapun kendit yangi kumgi paran to kubor bat ngidap ru dah kemesim jong jing Sofia jing Sosi Haji Shisha kumbolong boros kita hoj wala da de na nongstoin bat na Ribhoi ngidon kata jing ide ke bajan ba ngiju ya phliu jumut na kapor sikapor lagalong hakino kino ki kam gi man kimtiu kum kita ki paran nong to kubor tekane ke jingklat no ju lan ke jiyo jitip ji ba khat no mentak stem halalong sya ka kubor ka ban susi yangi kum ki paran to kubor te nakal yang jongi kum ka Ribhoi district journalist union dan ke kanhun ki no to kubor na Ribhoi district ingkan pau ke jing susi ke bakrau bat hakaju ka poru ni pha kata ka kubor solem sya ki bahaying hasem sya ki mi ki pa khamtam kalok ki khon kikti hoj lese kene jingwan tap jong ne lo bedum hari ke semjuki kalong syak ta jing thang lane ke jing susi ke bakrau ha baki ladu no yo khun ane kum ki khun ladu no yo pa ane kalok ladu no yu Henry kum kata ka khubor sulem ngi pha lese baki ni ki kai bero kide ki jing penyak be penyak renti jong tau nongbu nong tau tenak kalian ke jongi ngimdan na kiwi pat kikintin ban kren la ne banong Henry kan ke jing klat ke ju palong ke jing du nong ke bakrau om tang ya ki paran thok kubor na nong na west kasihel la ne na po Shillong Henry kum mangiru paran thok kubor na Ribhoi district kalong ke jing du nong ke bakrau ingi namar ha ke jing lap ke jing siam jingi de wei na usamla bodon kata mensim maniatri lang la kalong ha kono nu kam ting sodu shisha halor ne jing klat ju wala kataru ni pa eta khobor sulem ma blei trai kan rat nongbu nong thau un ai kata ke pentengan ya ring kesem ya kalong ikikun made ke beit batan ai ba blei trai kan rat nongbu nong thau ba un ai kata ke jing jat haj ba bom jukut balese hoj wala dang imla shuban kendu lan ban yu Henry nginge scam ba Ronald udan rekat betni hak ba mauru udang kerku kedo ingin nasalendat hak ba ki kam ki ba itreng kita kinlong ke bejom desa sisen ni penpau kada jing susi ke bakrau ai ba kamen sim jong Ronald Sim kan yo ya ta jing jathai ba bom jukut hak ta ka khet ane hak ta ka jaka ka ba blei ula pengkrek terpang na kamta jo tang di kini kinten kublei shibun kublei syajaro